I Bah Ardent, kein kumba i Bah Ardent ïarap ïa ngi, ngi nongshong ïew te ngi wan ban support em i Bah Ardent. Te mynta i Bah Ardent i shah halor jingshah thngan na bynta ki khun ki jong nga ki jong phi em. Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Bun ki paid ka Bri u Hynñiewtrep ki pynpaw ka jingbitar ïa ka sorkar bad ïa ki seng synrop kiba don ha ka sorkar MDA, kynthup ruh ïa ki liang pyrshah ki bym shym la kyrshan ïa ka reservation policy ba la wanrah da ka seng VPP. Namar ka jingsngewmong wat na ka liang ka sur ka Bri u Hynñiewtrep, ki nongshong shnong na Them Ri Bhoi, ki nongïalam samla na West Khasi Hills District, ki la wan ai jingkyrshan ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit katba u dang ïaid shaphrang ïa ka jingshah thngan halor ka reservation policy. Ka jingïakhih shah thngan jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ban pynbeit halor ka reservation policy mynta ka la sdang ktik lut ïa baroh ki kyndong kynshrot ka Ri Khasi haduh ki nongshong ïew dielang, ha Ïewduh ki la wan ban ai khublei ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Mynta ngin sngap ïa ka jingkren jong ki nongsynñiang sngewlem ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. I Bah Ardent, kein kumba i Bah Ardent ïarap ïa ngi, ngi nongshong ïew te ngi wan ban support em i Bah Ardent. Te mynta i Bah Ardent i shah halor jingshah thngan na bynta ki khun ki jong nga ki jong phi em. Te ngi ruh nga pyrkhat kein, lada ngi sngap ngi thyllung kumne te kan poi shaei ïa ngi. Ngi kwah kein ba i Bah Ardent in bam noh, in dih noh. Ba ïa ngi ruh ngin ïa sngew im lem kein. Mynta ngi buh tang ka jingduwai kein i Bah Ardent. Ba in Blei Trai Kynrad kein un sumar, un ri, un pyndap, un pynkdang da ka mana ka jong Blei kein i Bah Ardent mynta. La shah thngan katne ruh, im ei khuslai, im ei pyrwa, i biang i bit na bynta ka jong nga ka jong kiwei pat kein. Nyngkong ki khun ki kti ki jong nga, ki jong kiwei pat. Ka jingïeit ka jong i. Mynta ha ong ïa nga mynta kane ruh nga kham ïeng, nga kham thep ka vote. Hynrei ka jingthep vote jong nga ka dei sha Congress mynta, hynrei ngi support kein i Bah Ardent. Namar i Bah Ardent trei shitom na bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Bad khamtam ki nongïew ki nonghat mo. Ngi im lang ha kane ka por ngi wan support kein i Bah Ardent. Ngi dei ki nongïew, ngi shong ïew ha ïew dielang. Ngi wan kein ban support i Bah Ardent ba in ïoh ka met kaba koit ba khiah krat. Ba in wan ïeng kein hangne hapoh assembly ban kren ïa kaei ka ktien kaba i ban kren, in kren na bynta ka jong nga ka jong kiwei pat kein. Ka dei ong kumta. Ha? Te ngi wan lang hangne ka por ki nongïew ki jong ngi ba ngin ïa ïoh mynsiem mo i Bah Ardent, namar ba i Bah Ardent mynta i don ha ka jingshah thngan. Da ka mana ka jong Blei kein in pyndap pynbiang ïa i. In long ka briew ba shait ba khih krat ban ïoh ban ïeng biang joit ban trei shitom na bynta ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi ha kane ka por. Nga long, nga la wan mynnin ruh, hynrei tang ba U Blei Trai Kynrad hynrei un sumar ïa i bad ngan i nang peit ïa i, ïa kiwei pat kein. Namar ngi long shisha ki briew kiba duna shisha. Te hynrei U Blei Trai Kynrad un ri un sumar ïa i, un ai da ka mana ka jong u. Un pyndap, un pynbiang, un pynshait, un pynkhih krat ïa i ba i ruh in ïoh ka met kaba koit kaba khlaiñ. Ba ngi ki nongïew ngin ïohi biang i Bah Ardent da ka met kaba khuh samrkhie kaba itynnad mynta. To nga tang kine ki ktien na ka bynta u burom jong Blei. Amen. Ngam dei na kajuh ka party VPP. Bad ngam dei ruh u nongkyrshan jong ka party VPP. Nga dei u nongkyrshan jong kiwei ki party. Hynrei haba nga wan ha kane ka por ngam don kata ka jingïapeiñ party bad no bad no. Hynrei nga don tang kawei ka jingmut ka long ba nga sngewthuh ba ngan sa don ki khun. Nga sngewthuh ba nga don ki para. Bad nga sngewthuh ruh ïa ki hynmen ki para ki jong nga kiba don ha ka ri Khasi ka jong nga. Namar kata nga kwah ban ai ka jingkyrshan ba kane ka dei kaba donkam bad ka jingïakhih ka mat ka jura kaba donkam eh. Ki don kiban ong pat, ha kaba dei u MLA jong phi na ka seng Congress ba kim shym la ai jingkyrshan haba ka seng VPP ka rah ïa kane ka mat hapoh ka ïing dorbar. Hynrei ki sideline haba ki la leit ha ka meeting ruh ki hun ïa kaei ba ka sorkar ka pynsngew ha kaba dei bad kane ka roster system. Yes, khublei shibun. Na ka liang ka jong nga, nga khia sngewkhia bha ha ka mynsiem ba ngan ïohi ba u MLA na ka Nongstoiñ ka jong ngi, uba ki Nongstoiñ ki jied da ka jingïeit ban pynjop, hynrei haduh mynta u khlem kren ei ei shi kyntien na ka bynta kane ka mat ka issue. Nga tip ba ha Nongstoiñ bun kiba la nang kiba la stad, mynta ka sngi ruh ka dei ka sngi kaba ïoh result jong ki class 10 bad class 12. Ki don bun ba kiba la pass bha bad ki kmie ki kpa ki don ka dreams na ka bynta jong ki khun ki jong ki. Hynrei kaei kaba nga lyngngoh pat de ka long ba une u MLA jong ngi u khlem kren ei ei shi kyntien ruh na ka bynta kane ka mat kaba donkam ka reservations policy. Te nga don ban ong hangne ba kum u samla na ka dong bad ka thaiñ napoh ka West Khasi Hills hi baroh kawei bad khamtam na Nongstoiñ, ba nga sngewthuh ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong, ki longïing ki longsem ha Nongstoiñ. Nga kyrpad ïa u MLA ba lada phi don ka mynsiem ban kyrshan lane ba phim kyrshan ruh, nga kwah ba ngi ka Nongstoiñ, ngi ki samla na Nongstoiñ, ngi kwah beit da kaba bit kaba shai ba phin mih shakhmat, ba phin kren ei ei ha kaba ïadei bad kane ka mat kaba donkam. Lada phi kyrshan ruh ai ka jingkyrshan, lada phim kyrshan ruh ai ka jingkyrshan, khnang ba ngi ngi lah ban sngewthuh kaei ka jingthmu kaba sngewlyndet na ka bynta jong phi. Bad nga kwah ruh ban ong, ngim dei ban pyrkhat eh na ka bynta ka jingbiang lane ka jingbit jingbiang jong ka party ïalade, hynrei pyrkhat eh na ka bynta jong ngi baroh kiba dei ki nongshong shnong napoh Nongstoiñ. Namar lada phi u nongïalam uba phi lah jop don burom na Nongstoiñ, lada phim kren ei ei, lada phim mih ban ong ei ei, ngim banse na ka liang jong ngi ki paidbah ki samla ngi hap ban mih bad ngi hap ban ong ei ei lane ngi hap ban leh ei ei. Ngi hapoh Meghalaya ba ngi ïoh ban mad ïa ka peace protest. Te kum kane ka jingïakhih kaba long jai jai, nga ngeit ka long ruh ka jingai mynsiem ïa ngi u paidbah. Namar ngi la mad ïa ka jingïakhih kaba bun ba i tang shu ïakhih ka law and order problem ka la ktah. Hynrei kane ka dei ka peace protest kaba la pynlong da ka jingshah thngan lyngba i Bah Ardent, i Basaiawmoit, kaba ngi sngewkmen ba ngi ïoh ïa ba kum une u nongïalam. Kaei pat ka stand jong phi kum ka sur paidbah ka Bri u Hynñiewtrep halor kane ka jingdawa ban pynkylla ïa ka reservation policy? Ngi wan hangne ban ai ka jingkyrshan ïa ki mat jingdawa ha kaba ïadei bad ka reservation policy. Ïa ki bynta kiba bun ban leh, ka kamram kaba ngi tip shai kdar ka dei kamram jong ki nongmihkhmat ka jong ngi ki MLA, kaba ngi la jied ïa ki ba kin leh, ba kin ïakren bad ban ïatai hapoh Assembly. Hynrei kawei na kita kaba pynlyngngoh nga ka long ba nga shem haduh mynta nga ïohi pynban ba kine ki la long kum ki sim laidieng. Thik kum ki sim laidieng, bad kata ka long ka jingshisha. Ki kynthih na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban mareh, ban ai ka khubor. Kat haduh ba ka pynsah ïa ngi ka jingdum jong ngi ki paidbah. Uwei u briew u rwai lai sur, iwei i briew i rwai saw sur. Phi lah ban sngewthuh. Ngin ym lah ban len, kata ka dei ka jingba la paw lyngba mar sdang nyngkong ka la jia ïa kane lyngba ka jong ka jingkhot jong ka jingïalang. Ki don lai ngut kiba la kren lyngba ki nongïalam jong ka NPP. Nga buh hangne ka jingkylli ïa ki nongïalam jong ka NPP nyngkong. Kine ki nongïalam jong ka NPP, ha kaba nyngkong nga kynmaw i Bah Duh Prestone i ong ba ym slem sa tang katno sngi ngan buh ïa phi ban pynshong ïa phi hapoh jrong ka bos. Te hadien ba ki la koh ba kin ñiah ïa ka bos, mynta ngi shem ïa ka jubab bad kata ka long ba imat ba um pat fit ban ïoh ïa ka license ban ñiah ïa ka bos. Nga mut ban ong ba ka long ba shai kdar hadien ba i Bah Ardent i la pynlong ïa kane ka peace protest da ka jingshah thngan ka jong i, ki kem pynban sa ka tieng. Haba ki kem sa ka tieng, ka mih keiñ mynta ka jingkylli. Ym dei tang ka tieng, ki pyntieng ruh ïa ki paidbah. Ki ong kane ka ap hapdeng jong ka jingma. Te lada uta u briew ba ñiah ïa ka kali u la kem tieng bad ba la pyntieng ïa ki paidbah, nga tharai kita kiban shong ha ka bos kin sngew kumno? Kane ka dei ka jingkylli. Te ki la long kum ki sim laidieng. Mynta ka sngi ki rah ïa ka resolution hapoh Assembly, hap dei ba ka reservation policy. Ha kawei ka sngi ki ong ngin khot ïa ka meeting. Bad ha kawei ka sngi kum mynne lei lei i wan hi da ka burom, mo, i Kong Ampareen. I wan hi da ka burom khlem kano ka authority. Te kane ruh ka dei kawei na ki bynta kiba nga sngew ban ai khublei lehse lah ban wan kumta u concerned citizen jong ka jylla jong ngi ban ïakyrshan ïa kane ka mat. Te hynrei jait ba i don ha ka sorkar pat de, haba phi kylli phi na ka liang ki press, im don ïa kano kano ka authority ban wan hangne. Namar ngi i ba i Bah Ardent u burom i la pan da ka jingthoh, hynrei im lah ban produce da ka jingthoh. Te kane ka long kaei kaba na ka sur paidbah ngi sngew ba ngin pynrem ïa kane ka rukom leh jong ka sorkar. Lehse ka lah ban long ban ba shu wan thied buit, ban wan peit i long kumno i Bah Ardent. Hynrei ngi mut ban ong ba kane ka long kaei kaba ngim lah ban pdiang, ngi sngew dei ban pynrem. Kaba ar, kaba nga i pat de ka long sa kawei kaba kham phylla, ki don ruh imat ki mem suh syntiew. Ki don ki mem suh syntiew. Bad ngam ïohi ei ba kiwei ruh ki MLA jong kiwei political parties kin kren. Nga la phone ïa katto katne ki MLA, kim shim ma da nga phone, namar ki sngewthuh ngan sa kylli kaei kaba phi don ban ong halor ka reservation policy. Sha na ka liang ka jong ngi phi, kawei ka statement kaba shai bha. Kane ka sorkar MDA mynta ka dei ka sorkar kaba nud ban thok im im peit peit. Balei nga ong ïa kane? Ha katu meeting, all political party meeting, la mih kawei ka rai ba ngin pynsangeh ban khot advertisement. U Myntri Rangbah u la ai da ka jingpynbna lyngba ki lad pathai khubor ruh. Hynrei ngi dang ïohi ha ka 22 tarik ka SAD department ka dang pynmih biang ki advertisement. Te kane ngi shim ba ka dei ka jingthok jingshukor, ka jingbymbat ïa ka juban ba u Myntri Rangbah u la khlei sha ki paidbah bad sha ngi ruh ha tu ka sngi ka All Political Party meeting. Kaba ar pat de, kawei ngi dei ban sngewthuh shai kdar bha. Ïa kane ka SRP ka 972 la dep pynkylla phra khyndai sien. Ka wan ha 72, ha 73 la wanrah ka jingpynkylla, ha 74 la wanrah ka jingpynkylla, ha 76, 78, 79, 81, haduh 16 tarik u January, 1986 ruh la wanrah jingpynkylla, kine ki jingpynkylla ïa kane ka reservation policy. Hynrei kine ki jingpynkylla kiba nga la batai mynta, ki dei ki jingpynkylla sop sop lyngba ka personnel department ban myntoi tang shiliang ki community kiba don ha ka state ka jong ngi. Kumba shu mait phang, ha ka 16 tarik January 1986, ka personnel department lyngba ka OM ka la wanrah kawei jingpynkylla, ka ong ba na ka bynta kine ki technical manpower, namar ba ki duna palat, te lada ym don u Scheduled Tribe, ngin shim beit da ki rithor ruh. Phi, ka rah ka 986, ki post assistant engineer, kita kiba bun. Te ngi shim ba kine ki jingpynkylla kiba ka sorkar ka la wan pynkylla na ka por sha ka por ki dei ki tang ki buit ba ka sorkar ka lah ban manipulate ïa ka reservation policy katba ka mon ha kano kano ka por ba ka kwah. Ka dei ka issue kawei kaba kongsan tam ne, ka dei ka issue kaba la ktah shisha ïa ka ri. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba i Bah Ardent mynta i sei ïa kane ka issue shaba. Te nga wan ban support i Bah Ardent halor kane ka issue, kata kaba nyngkong eh, bad khamtam paralok ïa i sngewtynnat ba tang ba ka long ka sngewsynei ba phi ba ngi hap poi shaduh kane. Hynrei ka jingeh, kine ki jingeh baroh ki mih tang na ka daw ba nga ju ong barabor ka jingbakla ban jied ïa ki nongïalam lane ki nongthaw aiñ. Ka jingshisha kine ki issue kim dei eh ban mih shaduh surok, tang hapoh assembly ruh la lah ban solve ïa kine ki problem. Ba tang na ka daw ba ngi ïoh ïa kita ki nongthaw aiñ kiba lehse ngam tip kaei ka jinglah jong ki, kaba sngewsih ka long ba mynta tang i Bah Ardent bad lai ngut ki MLA jong ka VPP kiba dang ïa kren ïa kane ka issue. Katba sa 32 ngut kita ki MLA Khasi shano ki jah baroh. Ki lada baroh ki MLA Khasi. MLA jong ka Sohiong. Oh, ka long baroh 32 ngut. Mynta ki don ne saw ngut em jong ka VPP. Te baroh 32 ngut. Kumno 36 ngut. Shaei ki jah kita ki MLA baroh 32 ngut. Te khamtam jong MLA jong ka Sohiong. Ha ka por election i la kren ko shaphang ka roster system, i la kren shaphang kata ka UCC, shaphang kata ka ILP. Hynrei shaei i jah ha kum kane ka por. Phi, kane ka dei ka bynta kaba nga sngewphylla. Namar kumba shu kren noh ngi la ong ba to MLA Sohiong ruh ba stad tam. Hynrei ba khadduh poi shaei kane. Te ka long kaei kaba sngewthamula. Ha ka por election, ha ka por pynbeit paidbah, phi pynbeit ka jait pa ka jait. Hynrei u paidbah ruh ngam sngewphylla namar u paidbah ruh hangne ne ka dei kane nga sa ong barabor sngewbha. Wat jied da kaba phi ïoh pisa. Ba don hapoh jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ngi hangne ngi don 36 ngut ki MLA. Hapoh Garo ki don 24 ngut. Hynrei ki lah pynban kita ki 24 ïa ki 36. Te ka la pynpaw ba kine ki MLA ka jong ngi, ngin ym kheiñ ba ki don ha kano kano ka party, ki don ha kano kano ka kynhun. Hynrei ki dei ban don keiñ ïa kata ka jingïatylli ba kin long kum kita ki paid jong ka Khasi Jaiñtia hi baroh kawei, ba kum ki nongïalam lane kum kita ki leader. Hynrei ngi i mynta pat de ba kine ki nongïalam ki jong ngi ki la shu mih tang ban kamai ïa lade shimet, ym ban peit ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te mynta nga kren da kaba shai ïa kane na ka them Ri Bhoi ka jong ngi ba lehse kane ka nang dei ka jingsdang ïa kane ka jingïalum paid ka jong ngi. Te hynrei lada kum u Chief Minister u Conrad Sangma lane u Deputy Chief Minister u Prestone Tynsong, u Sniawbhalang Dhar lem bad kiwei ki minister kiba don hangne, lada kim pynsngap ïa kane kaei kaba na ka liang ka VPP ka la dawa ban pynbeit noh ïa kane ka reservation policy, lada kim lah ban pynbeit, ka mut ba ka sorkar ka jong ngi lane kane ka government jong ka MDA 2 ka la kwah ban don ka jingïa ka umsnam lane ba ngin poi ruh shaduh u pud jong ka jingïap briew ruh hangne hapoh jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi hi baroh kawei. Te da kaba burom sha ka sorkar ba lyngba kane ka message, lyngba kane ka media, ba phi la ïohi ha kane ka janmiet kaba mynta ba sngewbha ban shim khia noh mardor ïa kane ka kam bad ban ai noh ïa ka notification. Ym dei ban shu wan jngoh kum u minister ba la wan mynne hangne ban shu wan ong ban khot ïakren. Hynrei mynta ngi kwah ïa ka notification lane ïa ka order ba phi dei ban pyntreikam noh ïa kane. Namar ïa kane la dep dawa naduh u snem 1972. La ka jingïakhih ki kynhun seng bhalang kiba pher bapher. Haduh kane khyllipmat ka mynta jong une u snem 2023. Ka jingïakhih, ka jylla ka jong ngi ngi la dap 50 tylli ki snem. Hynrei ngi khlem ïohi kata kaei kaei ruh ka development hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei ki wanrah man ïa kata ka divide and rule policy, ïa ka jingïaphiah jaitbynriew hapdeng jong u Khasi, Jaiñtia bad u Garo. Hynrei ngim ong ba ngi hap ban ïashun bad ki Garo, ngi hap ban ïashun bad para ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Hynrei ngi hap ban peit katkum kata ka population kaba la ong naduh mynne, ba katkum ka jingdon jong ki briew kaba long ha Garo 8 lak tam bad ha Khasi Jaiñtia jong ngi don 16 lak tam. Kam dei ba ngi wan da ka jingshongshit, kane ngi wan da ka jingshit rem. Kata ba ngi wan hangne ka long ban pynpaw na ka liang jong ngi ki paidbah jong ka Mawkynrew constituency ban ai ka jingkyrshan ïa i Bah Ardent bad ban leit sha ïing jong u MLA ruh kumjuh ban pynbor ïa u ban kren halor ka reservation policy, ban pynbeit kawei ka dei ka reservation policy. Hangne nga ïohi bun ki samla kynthei, ki samla shynrang, kiba long ki rang pali dohnud, ki rang pali jingmut, ki thei pali dohnud, ki thei pali jingmut. Nga sngewkhuslai hato ki MLA jong ngi, ki MLA Khasi jong ngi ki sngewthuh ïa ka jingdawa bad ka jingkhih khuslai ha mynsiem jong ngi ki samla. Ka jingwan jong ngi hangne ka long ban dawa ban pynbeit ïa ka reservation policy. Khnang ba ka ratio jong ka reservation policy kan long proportionate katkum ka population structure. Ka dei ym dei ba thaw nang, ym dei ba nang ngan. Hynrei naduh u snem 1972 la batai ba ka reservation policy kan dei katkum ka population lane ka jingbun briew. Hynrei kim shym la ban leh kumta naduh mynshuwa. Ki don kiba ong balei phi kynmaw ïa ki nongshwa aiom, ngi burom. Don kiba ong we have stepped on the wrong foot at first. Tang ba ong, that doesn't mean we cannot make it right anymore. Kane ka lad ka kabu ïa ngi ban pynbeit. Kane ka mok, kane ka daw, kane ka rwel ba sa shisien na ka bynta ka jong ngi ka jaitbynriew, naduh Mawkynrew constituency shaduh kiwei kiwei constituency jong ka Ri Khasi ka jong ngi, ngin pynurlong ïa ka jingong kaba u Mawlong Sossothha u kren lyngba ka kot kaba u thoh na ka bynta jong ngi. Ngin pynkhih, sa shisien kin khih ki maw, sa shisien kin rim ki khlaw. Ar ka kata ka jingkhih ki maw bad ka jingrim ki khlaw kan dei ban tang mynta ka sngi ban pynïadaw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïa kaba nga peit ïa kine ki nongïalam, nga sngew kumban shong pat ha kane ka khyllipmat na ka bynta ka jinglong ka jong ki ha kane ka por na ka bynta jong ngi. Ba ngim lah ban kyrshan na ka dong ruh kaba kham kyrpang. Hynrei nga buh khmat jong ngi lang baroh ki paidbah khamtam kiba wan na constituency Mawkynrew ka jong ngi, kaba ngi don sha nongkyndong, kaba baroh shi katta ngi sngew ba ngi shah long, ngi shah kheiñ, ngi shah buh kum ka constituency kaba sah sha kyndong sha kynshlur, ka jingsah umdum, ka jingsah bieit, ka jingsah amna. Hynrei nga sngew kane ka dei ka pali na ka bynta jong ngi bad jong phi, ki paid jong ka Mawkynrew constituency. Na ngi ki paid kynnoh ki paid khlad ngin pynïeng ïa ka daw na ka bynta jong ka jaitbynriew. Nga ngeit phi ïakloi ïa kata kum ki paid bynriew na ka bynta ka pateng jong ka pateng ban swan. Phi ïakloi ïa kata ko para rangbah, ko para nongpynpaw jong ka Mawkynrew constituency. Ngan ym shim ïa ka por, kaba mut ka paid bad ka pdeng ban ïohi ïa kine ki rangbah jong ngi kiba don hangne. Bad nga khot ngawei ym tang ïa ki paid jong ka Mawkynrew constituency baroh kawei, hynrei ïa ngi lang baroh kawei kum ka jaitbynriew ba sa shisien ngi donkam ïa ka jinglong jong ngi kum u Sossothha u kren na ka myndor, ha kaba lada ngim kyndit bynriew ngim kylla long ki nongthok um jong no jong no. Ngin weng ïa kane ka bynta baroh khoit, ngin ym shah buit ka sa buit ban long kita ki nongthok um jong no jong no. Ngin ym shah, ngin thoh shun naduh mynta ka sngi ba ïa ka daw ka rweng jong ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka jingïalam jong ki nongïalam ba la jong ngi, i Bah Ardent lyngba ka party VPP. Nga sngew ba nga dap da ka mynsiem jong ka jingkmen bad nga sngew ba long U Blei u dang ïeit ïa ka ri Khasi ka jong ngi.